Ka jingpule na gospel bakhoit kit Blei Matheus Lynnong ka bakat pra kat khot kat sana du arpo. Ujisul ong Alexandran Lada hynmen upara jong pi ule bymdei pi to leit betul sneng hynrei to leit jar jar tang parama pi Lada usha shkor pi pila pynbha yalau hynmen upara hynrei lada tre ngap pi to yalam wei nai ne arngut ki priu lembat pi bakum cha kat ya kabapi kren an karshan da kabasabut jong ki ar ne laingut ki basaki hynrei lada tre ban ngap yaki to ya thu yaki kam baro ha kabalang bat lada tre ban ngap wat ya kabalang ru to unlong hapi kum ujentil bat nong ya lum khajna shisha nga ong api kat ya kabapi te hak perthei na te habdeng ru kat ya kabapi lau hak perthei la lau habdeng ru sakaneru nga ong api lada arne na pi ki hab jingmut lang hakanek perthei nakabenta jong kano kaba kipan dengan an ai haki da kupa junga ubah habneng nabakat haba ar nilai ngut ke don lang hakarteng kejonga nga ngadon rengkat patki ka gospel jong try ka jingero yeme ku Chris.